Lyngdohsad Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh DD ke Jyllaniam ba Katholik Shillong haka khatlai terik rempang ula pelat pat ba ya ka Sneng ka Kraw por Lent ka basedang haka sni balang ber depe Ash Wednesday khat saw terik rempang bat ne saw pos ni lenter hadu ka sni thoding ba khut Good Friday arpu khandai terik leber ar hajar arpu saw bat bot sa ka Paskha ba khut Easter haka lai pui terik uleber haka Sneng ka Kraw bala pelat pat ba haka khatlai terik rempang Lyngdohsad Victor ula khot ya baro ki Lyngdoh ki Jyllaniam bat ki Peit Katholik Shitelup ka Jyllaniam ba Shillong ban phai ki jing mut jing perkhat shekilai teli kimat ba kongsan ha ka jing em Kristan ha ka ni ka ayom Lent kita kimat ki long ki jing dwai ka jing sha jing et bat ka kamle isen ya ki wei Lyngdohsad ula pen kan mau ya ki jing Sneng jing Kraw jing Jesu Kris ban duwai ban nait na ki jing penshoi ula kan turu ban sha jing et na kinu ki jing million ki ba wei pa wei Kristan ukerni ha ka jing em baman kasni ula kan turu ban ne ki kam isen ki ba duk barang li bat ki ba marjan marpa ki badan kam ne ki jing yarap jungi ha ka ni ka ayom Lent Lyngdohsad Victor ula kan turu ki Peit Katholik jong ka ni ka Jyllaniam ba ban duwai na ka banta ka jing suk ha ka perthei khamtam ha ki tu kiri baklang kathma bat ka jing ya briu ula kerpat ki Peit Katholik banduai na kabenta ka jingsuk hari India khamtam na kabenta ke election banwan khnang bakari kan sei yakinong yalam ki babha bat banduai ru na kabenta ka jela Meghalaya baka jingsuk kan shongne hapadeng ki Peit nongsong snong jongka ula kan turu banduai na kabenta ka Jyllaniam ba Shillong ba ublei un kerkhu bat un the kerhai ki jing ai jong u na kabenta ki jing don kam jongka Happy baro ki Lyngdoh bat ki Jyllaniam ki batre haka aj se sisap Shillong renkat baro pi ki Peit para bangej baro jong ka Shillong aj se sis nen kong ni syap ngashim gani galat ban ai khublei ya pi baro bat hakum kani Khubor ngashim gani galat ban ai khublei kam tam la shai ka sngi khat saw tarek rempang arajar pusau ngin sedang ya ka ayom Lent kadai ka ayom makerpang jong kabalang ha kani ka por Lent ayom Lent ka por bakapet kan mau ngi ka balang bang ide banlong ki brio ki Kristan ki badwai ki ba shajing it bat ki bale kam isne kini ki lai penta pat kong santam ha ban nya lenti kini ki saw po sngi bandwai Jisuang dwai bacharai ba pinjab ya ka jing penshoi jong ka ne parthei kabar u Jisu hi ka yangi barlong rubor ki ba sha chingit ini ban sha chingit hot na ka bam ka di na ka jing blen ki basniu balai pujat le kurkom hakum kini ki por bar ka balai pade ka por ban le kam isnei kajingle kami snei ki para brio ki para marjan marpa ye ki beduk ki barang li bat kani ka kam le isnei ka sedang ni ko na laying na la Samla chong ban ye shiying shisam ban ya ma shiying shisam bat manya Krishan wi pan bat ha kani ka poru ka barang ka wer ka khot yang i baro ban long ki brio ki badwai Tong in duai kam tam he na ka banta ka parthei bra ko wei ban yomat biang se chisin ka ching sup kam tam ki dukiri badon preng ka chi le thama tuin duai kar pangru e kari India jongi kam tam he shibon ki ching e chi chen ju mangi mat kari India jongi bra ko wei kam tam ka ching pen khre collection nga ban duai khrang bangin yo ki dong yalam ki babha ban ngi di ban duai ru ya ka state Meghalaya chungi bagin non berba kacing sop kacing pha kacing mian doin dwai ru nam taka archdiocese Shillong chungi na kapna kacing tumu ba pher ngashim gani galat ban khublei sa shisen ya phi baro ai ba gani ka por Lent kan long ka por ka ban pen kala yangi sha kacing pha shim gani galat ban khublei ya phi baro sa shisen ai bagani ka por Lent kan ai rap ingi ban pen sei so ashibon ki so ki babha ki ba e blei e para bril bat ka por jong kan ching kan la ka bomot khublei ye pi baro